kublai pi baro sai sin pat kamiet basuk wa komen ngan ong ipi ka ei ka ba ui ki comments ba ki ong Chris lam ler balai phim nuat bani kan no e ki to kinang yelam balang jong pi Chris lam ler balai phim nuat mano ba pen kelan jalebi ka ktien jong blai mano ba pen kelan jalebi ka an ki jong bah lor tam mano ngakli ye pi to juba lada pi dan ka ka basisha to pha ya kita kinung yelam bang jong pi ban ya tainia ban nga hakmat jong madan war yelam baklai ka jai ben rio ngan ong ye pi sai sisin pat ngan ong ye pi ba ndau blai uladom un lutelot barok hot pinom sa ai shu ndau blai uladom sai sisin pat un pinom sa ai shu ngan ong ye pi bat ya ka ei ka bangang tip bat ya ka ei ka ba ublai traken ran u ong ya nga bangan kran ngan kran ni ke jingshisha hadu ba pinda wit handai ngan pule tin jong ublai hadu ba pinda sngo tho bat pinda snap kenno ka ya thok kenno ka jingi kenno ka jingi ben pinom la ban pen sngo tho ba klai ki brio ngan ong ye pi ngan kran ke jingshisha balei ngapan kraw ya ka an jong balor tam ngapan kraw ka an jong balor tam namar ba kita ki ba phongli kita ki ba phongsut phongbut ki yalam baklai ka ri ba ka jai ben riu jonga ki lam baklai ka ri ba ka jai ben riu jonga ka jai ben riu jong ublai ka jai ben riu jong bahlor tam wat thok yaw para brio pinom la shu ban thok la da pi thok kamut baro khoj pinjot kani ka de jing maham ka jong ublai ukpa ba habneng namar balei ya ka ei ka bala jang ne baro kadek bala tho ya ka bala tho la tho pinom la ban thok ya ublei pinom la ban ri nakmat jung ublei pinom la shu nang ne sakmat ban le ya kano ka ba thok ba syukur para brio pinom la dei nang takadaw ngon ong ipi wat sha ilam bakla namar balei lara pi dei ki bri bisisha tongin yami bi hamadan ngin ya tainya ban ngan sapni pi ka ei ka an ngakli pi ka an jong balor tam wat yalam bakla kai ka daw tandrai ka banar rempei mantanga syam bat ngalap bakak tin bat katlit ka ba pi bhatang nar miang sentur handrei ki kamlandat baro ublei uyo ilut wat thok yo para brio wat wan sukor shu ya kajat pen rio namar balei ngan ongi pi ublei udom ubitar dei na kata daw ba ngasalong kumni ngasalong kumni dei ba ublei udom ubitar handrei to ngau ya ka ei ka bangang kren ka an ka ba ublei u ai hangi ka dei ka ta kan ka an ka bang ngi thaj ban snap bat ngi kelut ban snap handrei ngi sa elam bakla mano ba pen kalanya ktien ke jong ublei mano ba pen kalanya ka an jong ubah lor tam ublei jongi mano jubab thi ki ba kno Chris lam ler jubab namar balei ngong lada phim jubab bat ya ka jing yalam bakla jong pi kanang pen bakla shu ya ka jing mut perkhat jong pi jubab ya kata mano kita ki ba pen kelan ya ka an jong bah lor tam mano balei wi yalam bakla balei wi yalam bakla pikno buat pikno bunya pikno ubit pikno stengkri pinom la dalilei dai kendo markmat pinom not dalilei ru ngan ong ye pi yang in ya plit ka bible bat ngan sakali ye pi ayu pin jubab ya ublei ukpa ubah beneng bat ayu pin jubab ya ka anjung bahlor tam kenno ban ya thok para brio wat thok yo para brio namar balei ba u bahlor tam utep kham bhai ki baro pi akrani ka jingkit yo trai un sapen kit sisa ye pi unsa penkit sisa ubalor tamun so penkit sisa nang ne sakmat bat pinom la shu ba pinia thok dei na kata kadaw ngan ong yipi manta ka jing puli na kasam na kalnong ka basan pho na du ka dokhat ka bakhat riu bat na kalnong ka basan phuai ka sam basan phuai ka kitab jong kasam basan phuai wat juong ba
pinyalam bakla menem step menem sengi ngenang wan sha lau sotun ngenon pet yu para ong bapang handrei ong yanga kumno pikiran ya ketin ublei ka Bible hane pitim si artat hatu ngakali ya me yu I banga ngatim tim si akhmat ka Bible hato mem semlas ngap ya ta ubriu uba ong pat ba ka Bible ka wat ka Bible kam ong kumta ha ka Bible kam hikayengi ka babha ha kaan ka bakumno pia pulia ya kai kaan ka bakumno kaan ka bakumno wat pen stam shu menta ya kibriu ki badok bat ya kibriu ki barit baria bat ya kibriu balui nabar balei ba ublei trakenrat uyui bat utep ya kajing thok kajing syukur jong pi on sa shop no sharut bat sanyam rapin poi handrei on sa pen kop bori ki barit baria bat ka jimut ni perkhat jong ki barit baria kan sa shai par menta kamut pin satalep da kajing dum sudah namaro pialam bakla ya ki pa jong ublei jonga ubah beneng pi thok pi ben pi le kho ibri boduk phim ai ka hok jong ki nang ta pi pen si tom yik ben yiki da ka ba pi pen don kam bakla ya ka an jong balor tam wat yalam bakla shu lada phim ya balam bakla shu lada pinang yalam bakla shu unang pen bakla shu teman tangan pule na kitab kasam hakirius niu pade ublei uong pidon hok ayuban spell ya ki hukum jonga ne ban kran sapang ka jutang jonga pi ki ba isi ya ka an jonga pi ki ba kandat sadin ya ka tin jonga pi ki ba yu I ya unong tu bat pia bang bat u pi ki ba yalok bat ki ba klim pi ki ba aili yala ka sentur ha ka jing sniu ki ba uthli jong ki uthau syukur pi ki ba yeshong ban kran sniu yala unmen para bat jeler ya ukhun ka kemi la jong yakini ki kam pilale bat nga ngan chus ngap jar pi tharai banga ong kum ma pi tharai banga long kum ma pi menta te nga kan hiet bat nga penrem ye pi to perkhat bha ya kani pi ki baklet ya ublei yo nga patar ya pi bat on don ba pelat ya pi kajing kenya aingu ka penon buram ya nga bat ngan pen I ya kajing pen im ublei ya ki babaha kamis miserere kajing duai jing kala ka bamut ha unong lam jing ruai ka sam udubet menba unathan nong itu lupa ulawan sa u hadien kapap jung u bat ka bet siba to isne yenga ablei katkum kajing I jong me to pendam ye kapap jonga da kajing subon bakrau jong me to sat phar ya kasang jonga to pen khot yanga na kapap jonga ngatip ya kajing le palan bat kapap jonga tengkran hakmat jonga persya ya me tang ya me ngalale pap ngalale ya kaba pensngosi ya me kumta medei hok ban penrem bat medei ubahok haba me bisar hakmi yanga lakha hakapap bat hakapap kakmi jonga kalapun yanga namar ba me I ya kajing khot ka do not to hikai yanga kijing maya kajing start to senret yanga da u hisop bat ngan but bat ngan sakhut to sat yanga bat ngan sali palat ya kayor to iPad yanga kajing kemen bat kajing sngoba ba kisieng ba mela penkhen kin chat kemen biang to tap yala kakmat na kipap jonga ba to pendam no ya kapap kasang jonga baro to thau ya ha ka do not ka ba khoj ablei to thau hanga ka do not ka ba khoj ablei ba to bu hanga kaman siem ba thamai kaman siem ka ba thamai bat ka ba yai ne wat be no yanga na khmat jong me bat wat weng no nanga ya kaman siem ka jing khoj jong me to ai biang hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me bat to kersian yanga da kaman siem ka ba jin sur tengan hikai ya kiri boman sapang kalenti jong me bat kinong pam kin sawan phai shame to pelat yanga na ka jing yap
ablei nong yarap jonga bat uthli jonga un sairo jam ya kajing bha jong me a trai to pli ma me ya krim yang sentur jonga bat ka sentur jonga kan yero ya me naba memmon ya kajing kinya lat bat ladang atrwa kajing kinya thangru men om pediang satya kajing kinya jonga kan long mynsiem kabas ngosi ya kado nut kabas ngosi bat kabas ngurit ablei men om kantaj to isnei ya kaseyon ha kajing subun jong me to tei biang ya ki kanro ke Jerusalem hang ta men sa pediang ya ki jing nya bahok hang ta men sa pediang ya ki jing nya bahok bat ki jing terwa thang batali an satrwa ya ki masih kertong halor kaduan jong me kani kaktin ublai ngasngu yu ublai balai ngan ong ipi baru ke berkhot kide tang kajing thok sudah ni kide tang kajing thok sudah nai lam baklasu balai ba piakran ya katakaan kaan ke bakumno piakran ya kataka hok ke bakumno pikwa bantip ba pikeno ubi pikeno kuruslam ler piong ba pipule bible ru kuma pule kot kubor ngan pule kumno pan mpule kumno nkro penbi mpule kumno balai pila hikai ya ki an jong bahlor tam pila hikai hato pila hikai ya ki an jong bahlor tam nganong yi pi balada pile kumni pinjin jar ya ladehi namar ublei ubahabneng unang tanjo shushu amdei tang ba phi penjot ya ki brio boro handrei ka jingjot kan long ya phi hi ki jingkit jong utrai ki ba phi ong phi ong ki jingkit jong utrai ki ba phi ong ublei un sapen kit shisha ya phi un sapen kit shisha ya phi un sapen kit shisha ya phi ublei jong u Jacob ublei jong Abraham ublei jong Ishak udei ubahalor tam ublei jong Israel udei ubahalor tam deina kata kadau wat yalam bakla bai ki eke jing lam bakla barkhot pinom la shu nang ne sakmat pinom la shu pinom la kajat benriu kan sapai bi so ublei tang ya ublei hi kan yaro bat ublei un sapen khot sundan ya ki jingmut jing perkhat jong ki phar baro bat kin sapai tang ya ublei bat kin yaro te dena kata kadau ngan ong yi phi baro ki kun bat ki henmen ki para lani ki ba ki ba thon ki prolog ki prajor baro ki ba pet ya kani ki YouTube channel jonga ngan ong yi phi to pan kraw ya ka an jong balor tam to puli bha ya kitab jong sirak bat to bat scam ya ki an ki ba ublei trakandat ula ai hangi wat chai lam bakla balai ba phi kai tangi ka bakut ya ka basdang phi mi kai balai kaan ka bakumno phi ai kai kaktin jong ublei phi ong handrei phi pan kalan ya kaktin jong ublei mano ba pan kalan ya kaktin jong ublei phila ban jubab balai phi pan ya shrut ye ki prajat benrio ki wei ki jat benrio ki jit benrio wei wismel wei wisak uwei waron uwei Moses ka anjung men barim ka sipau tali ki hukum hang no latho ka sam haka jutang ayu latho ko jingruai ba pi thaw baro khoj ki de ki ba pi shem na ka sam bat na ki jingruai ki ba latho ka jutang barim ka ta pi ong ba ka jutang barim pede kamlong kam tiep tiep ke jutang barim kamot phi ong ba yakmi enti ya kata jingwan arsien ya ka an jung ubah lor tampat phi kan taj ka an ka bakum no phi kran to shai no phar phi ki ba shai lam bakla wat shai lam bakla shu ya ka e ka ba phi u i hang ni kamot phi matla deina ta kadaw
menta habangang ong nadu nongkong baki de tang society pi ong balang kile akum no pat menta ha follow nem ye ka anjung balor tam pi ha bot nem ye kita ki balap tha ye pi kum no phinlong Deina kata kadaw to pan kraw yo ublei ubahalor tam to pan kraw tang ya ublei to kerku ya kerteng jong ublei to ya ro tang ya ublei to danjing kermen tang ha ublei to do wai tang ha ublei ngan ong yipi baro wat chai lam bakla hano uji su wan sini ka perthai u ong bat nga klemwan reban penduk pendam handrei nga wan ban penjanai te balei pi penyap ye u mano ba penyap ye u Wai utaba penyap ye u namar ba pia thaj ya ka an jong ublei ukpa ba beneng ta kadaw sa penyap no handrei menta ngan ong yipi ba ka jing thok ka jing sukor baro kamlong shu kapor kala dei bat ka jing thok jong pi baro kala khut phar bat phinom tip shu yala dia bat nsalute lut baro khoj ye ka jing don jing em ki ba phi la sukor ya ki pa ben riu ki jong ublei ya ki briu ki balui ya ki badok bat ya ki bom tep ai sapang ka anjung balor tam dena takadaw tang kini kentin kublai siboni pi baro